Mentala Arsenal kan thi ka jing bam don usim bapura ha ka hima langren kala peling a ye ki khun ki hajar jong ka hima ba kala pelong ye ki bali bo da ka jing tho show em badi khmi ye ka ilaka ba denzel chen bandawa ban pelong no ye ka election ban jis em bapura ka hima habakran hikla patai ko bor ba fairness im yong uwe ne ki khun ki hajar jong ka hima lo ong ko balong menta ka hima ka don tang acting sim uba brilliant henry im yong ba ka jing don tang acting kalong ka jing e ki khun ki hajar ban bandawa ban de ban yo dos em uba pura Komersipan pau ka KHDC kalawing noyos im bapura jong ka himalang ren house nam ar hajar pulai upa im nang tes im yong na marki kam ne abor jong ha ka hima nalor kata ula pente bana kaliang ka isi jong ka KHDC kan sa pha e karai hadin ka dorbar ka ban salong shen dengan pau ya kejim aku beli pikir keras kini dia kebab lawan pan pelakor kenang bat ni bangin ai ya kejim pensai sapi ki pat jong ka hima pat kham tam ya ki pat jong kari kasih jangkia ban tip ya ke kaji kakia kasion ke ba ni kem ka hima ni mat ha kini kising di por ki bal no tinggi wan hang ne ban ne kendu ya em chat ba de chen bat ba in ai ya kini ka jingkerpat hak pat ka bat em lang ba ka disponsil ba sel pha ban ai no ya ngi da kata ka jing du jing chania jing ya im ba mata ba nang te sim nyong ubala suspend na du sinam agar pelai dan nakaliang jangi ki khut ki ajar cho ka himangi yai dawan ka konsil ba ni don kam no da ka election ban ni da tau sim uba pura sim mai nakaliang jangi ni layo ya ban kendu ya em nakaliang jangi jong em ila ai hangi ba insa ai yak ordar hadin balak jab kasison jong kan nikah korsil hakin ki tayoki banwat pakita ki bangel yo yak pan yakret entak jar apply jong benai agos ladanga bakala baka konsil kala suspend ini musim nang tes sinyong nakidau kejing ya kaba ula ya dilak ya kiripi gi dustur jong kahima ya kaba ula kamri ya ka raj jong kahima dan nakaliang jong ki kun ke jar kahima nim don jong seni ya musim bo teng biang ke musim nang ni sekmat ban syariah kahima ka jong don acting sim dan nakaliang jong ki kun ki hajar jong kahima ngim kwa ba acting sim un yai syariah ngi kwa ba nin yo no da usim ba pura yak ban syariah ban kwet ya ka syariah ka da ka it kahima ka jong modobri acting sim ta udah ba brilliant sim yo jeng dawa jong iban wang nomor dor uni udah unang tei sing sim yong sim ba suspend hakim ki Arsenal tiba lelik jong news im kalong ba u kamri kenti ya ka raj jong kahima ban penlong ya kata ka 50-50 sampau syakaying sampau syakahima dan nakaliang jong ki kun ki hajar jong kahima ngim kwa ba kan long konta ngi kwa ba kan ne ka kendau jong kahima ka ba umen bari kiten men jong ki labu yang ngi dawa ba kan long bet ya jong kahima nak sepakat kemba nilayo naduk mensyuah cuman hapok kahima kamdon kajeng dom songsuk songsang namar nakaliang jo ting umla ya kaban le namar kadre ka kamram tang unong pecipor rengi dawa na ka konsil ban ai no yang ida usim ba pora kenang ba kijing ki ba ngi mat hapok kahima ngila ban weng no ya kijing ba kajeng don jo ki kli nong tebut hapok kahima langrin ki bakat pasya jorong ki don kat ndus bae ya hadung menta kajing ai kajing sani jong ki pajba yang ngi kiri orang ba ban wan mandawa hang ne kalong kembasi hajar tam ki hajar Pinang patay pi kritik dulu tadi itu. Nga day tang u nok song sino. Terus no. Okay. Kayak ka jengkular na iyam. Ka jengkular jong iyam uang hadin ka last section ka ban setiap akan ketia ban unsa ai kanu ka jing. Ila menjur ya kata ya ka ba ba iyam ula ai hangi yang ngiru oleh punya kata. Ini sepek hadin bakal ada precision dengan nikah konsil ya ke ba kimsa ai ke jingpun syah yang paling jengi bat ya kata angin sawan ru ya kan syaki ba ke ba nakalian jati ba ru ki ai ke jingpun sengau syaka STC haki ki tayau ki penai kita ya kunawan hadin baka
yang gula ai ya kaji bisa kamu kejung acting yang melai ban ong nomor tentang acting sing ya henry itu nak kata-kata bangi kuat pakai sisar kita rapu kahima kan long kapayan baik bayar renti batka pan wangi kijing ia kabangi ke pikun ki hajar ka mai keduk yang dawa nak konsil pan ai yang idam sing pan men kemba UIM ula ai yang mentai ka jing nah kular ya ka ba saput punya batu wangi kijing